Ïa u sha kawei pat. Te kane ka miet ka long ka Bible study kaba khatduh jong kane ka snem. Namar ba sa tang lashai shisngi ngi ïoh ban ïaid ïa une u snem 2025. Bad lashai shiteng miet ngi la hap ban ïa khublei noh ïa u snem 2025. Bad ngin jam sha u snem ba thymmai 2026. Te ha kane ka miet ngan ym pat sdang ïa ka subject kaba thymmai ba ngin ïa kren ha kane ka Bible study, hynrei ngin ïa sdang ha kane ka taïew kaban wan. Mynta ha kane ka miet nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi kum ka jingïasyllok ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ban ïakynduh ïa u snem uba thymmai. To shuwa ba ngin ïa poi sha kata ka jingïasyllok lane sha kata ka bynta, kaba nga don ban ong nyngkong eh ka long ba kynmaw, haba ngi don lane ngi poi ha ka por lane ha kaba kut jong u snem, ka long kaba donkam ba ngin phai kyrtiang dien khyndiat sha ki por, sha ki snem, nga mut ban ong ki bnai kiba la leit noh. Bad ngin kynmaw ruh ban ñiew, ban ïohi ïa kita ki jingkyrkhu ka jong U Blei, kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Bun bun sien ngi la shu pan na U Blei. Bun bun sien ngi la shu kyrpad ïa U Blei, leh ïa kane, leh ïa katai, leh kumne, leh kumtai. A Blei kyrkhu ïa ngi kumne, kyrkhu ïa ngi kumtai. Hynrei bun bun sien ruh ngi klet pat ban ainguh ïa U Blei. Ka long kaba donkam ba ngin shong shipor lane marwei jar jar ba phin pyrkhat ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Phin pyrkhat ïa ki jingkyrkhu ka jong U Blei. Phin pyrkhat ïa ka jingïeit jong U Blei. Bad don na pdeng jong phi, phi ong ïa nga ba nga sngew kumba U Blei u la shu rah ïa nga ha une u snem 2025, u shu rah beit ïa nga kumto. Namar ba ka long ka jingïaid lynti kaba eh. Dei U Blei uba la rah ïa nga ban nga long kumne kumba nga long mynta. To ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta kata keiñ. Te kaba nga don ïa ka ban ai ka jingïasyllok ba ngin pynkhreh ïa lade ban pdiang uta u snem ba thymmai. To ngin ïa peit ïa kane kawei ka bynta. Ngan thoh khyndiat kaba ong, phi lah ban thoh hangto kaba ong mynne. Ka jingïaid lynti. Kata ka long ka bynta, ka jingïaid lynti kaba bad U Blei. Ngin ïa kren ïa kata ka bynta, ka jingïaid lynti kaba bad U Blei. Ka jingïaid lynti kaba bad U Blei, lane ka jingïaid lynti bad U Blei. Ngin ïa study, ngin ïa peit, ngin ïa pule, ngin ïa pynshong nongrim na ka Genesis lynnong ba 5, dkhot ba 21 haduh 24. Genesis lynnong ba 5 dkhot 21 haduh 24. Bad ha kine ki dkhot ngin ïa pule ïa uwei u briew, ïa ka jingïaid lynti jong une u briew bad U Blei. Bad uta u briew uba ngi ïa pule hangne ka long shaphang u Enok. To ngin ïa pule shuwa 5 lynnong 21 haduh 24. Ka Baibl ka ong kumne. U Enok ruh u la im 65 snem. Bad u la pynkha ïa u Methusela. Bad u Enok u la ïaid lem bad U Blei hadien ba u la pynkha ïa u Methusela 300 snem. Bad u la pynkha ïa ki khun shynrang bad ïa ki khun kynthei. Te ki sngi baroh jong u Enok ki la long 365 snem. Bad u Enok u la ïaid lem bad U Blei, bad um shym la don shuh, naba U Blei u la shim noh ïa u. Haba ngi pule ïa kane ka bynta, khyndiat eh ki jingtip kiba ngi lah ban ïoh shaphang u Enok. Bad kita ki long kumne. U dei u khun jong u Jared. Nangta u dei ruh ka pateng kaba hynñiew na u Adam. Nangta u Enok u don ruh ïa u khun jong u ba kyrteng u Methusela. U don kiwei pat ruh ki khun, hynrei uta u dei uba paw bha u Methusela. U dei uba im slem tam eh ha pyrthei. Tharai phi ïa tip katno snem u im. Nga ïeh sha phi ba phin ïa wad hi ïa kata, ki bym pat tip sa ïa wad, nai kwah than ban suk. To. Nangta la ïathuh ïa ngi hangne shaphang une u Methusela. Kaba ngi ïa kren lane kaba ngi ïa tip eh shaphang une u briew ka long ba u dei u briew uba ïaid bad U Blei. Kata ka long kaba ngi tip shaphang u Methusela. Ka nam mar syn ong Enok, nga mut ban ong shaphang u Enok. Ka nam mar syn mih ka kyrteng Enok ka mut ka la wan kata ka jingbna lane ka jingpynkynmaw ïa ngi ba une u dei u briew uba la ïaid ryngkat bad U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la don 65 snem ka rta. Bad ynda u la don 65 snem ka rta, u la ïoh khun da u Methusela. To. La kha ïa u Methusela haba u la don 65 snem ka rta. Te nangta naduh kane ka por u la ïaid bad U Blei. U la ïaid bad U Blei. Katkum ka Baibl ngi shem ïa kata. U la ïaid bad U Blei. Naduh ba la ïoh ïa u Methusela, u Enok u la ïaid lang bad U Blei. Ïa kata ngi ïa pule na ka dkhot kaba 22. Te la ïathuh ruh ïa ngi ba u la ïaid lang bad U Blei 300 snem. Hadien nangta, ynda la dap 365 snem u la ïaid. Ym dei, nga mut ban ong ym dei ba u la ïap, la shim noh ïa u da U Blei. Mo, ta la shim. La shim noh ïa u da U Blei. 300 snem u la ïaid bad U Blei. Bad hadien nangta, phi 300 plus 65 long 365. Hadien jong kata la shim noh ïa u da U Blei. To. Phi kaba nyngkong ka point kaba ngi ïohi hangne, ngan wanrah lai tylli ki point khnang ba ngin ïashai bha. Kaba nyngkong ka point kaba ngi ïohi hangne shaphang une u briew jong U Blei, ka long ba ngi ïohi ïa u Enok. Kata ka long ka point ba nyngkong, u Enok uba ïaid ha ka direction ka jong U Blei, lane uba ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Phi lah ban thoh kumta. U Enok uba ïaid katkum ka mon jong U Blei. Lada phi nang phareng phi lah ban ong, Enoch walk in God's direction. U dei u briew uba ïaid ha ka direction ka jong U Blei. Uta u dei u Enok. U la jam kawei ba kawei ka sienjam ryngkat bad U Blei. U la jied ban pyndep, ban pynkohnguh, ban leh ïa kaei kaba U Blei u mon ïa u ban leh ha kane ka jingim. Kata ka long ka jingim ka jong u Enok. Bad kane ka dei ka jinghikai na ka bynta jong nga bad jong phi kum ki khun jong ka balang. Ka dei ka jinghikai ïa ngi kum ki balangeit ba pleng katno ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin ïaid ryngkat bad U Blei hapdeng kane ka pyrthei kaba bymman. Ngan ong kumne. U Enok u la im ha ka pyrthei shuwa jong ka jingshlei um. Phi dei ban kynmaw kata. Te haba u im ha shuwa jong ka jingshlei um, te mutdur hi ma phi ka jingbymman jong ka pyrthei ba u im. Dei ne em? Shuwa ka jingshlei um. Shuwa ka por ka jong u Noah. Shuwa ban Blei un pynshlei ïa ka pyrthei. Te ngim artatien namar kata ka pyrthei kaba u Enok u im ka dei ka pyrthei kaba bymman. Ka dei ka pyrthei kaba pop, kaba jakhlia, kaba leh bor, kaba dap da kiei kiei ki jingijli. Hynrei u Enok u la ïaid bad U Blei hapdeng ka pyrthei kaba kum kata. Te kaei ka rai jong phi, kaei ka jingkut jingmut jong phi, kaei ka jingthew lane ka plan ka jingthmu ka jong phi, haba lashai ka miet phin ïehnoh ïa une u snem barim bad phin jam sha u snem bathymmai. Hato phin leh ne em kumba leh u Enok? Phin rai ne em kumba rai u Enok? Hadien ba la ïoh ïa u Methusela, u la ïaid ryngkat bad U Blei. Ngim tip hadien, ha shuwa jong kata ngim tip u Enok u im kumno. Tang ba ka Baibl ka ong ba ynda haba u la ïoh ïa u Methusela, ynda la pynkha ïa u Methusela, ka Baibl ka ong bad u la ïaid bad U Trai. U la ïaid bad U Blei. U la ïaid lem bad U Blei. Te ka long kaei kaei kaba donkam ïa ngi ba ngin pynkhreh ïa lade, ba ngin pdiang ïa une u snem bathymmai ryngkat bad ka jingpynkhreh ha ka dohnud. Wat ai ba ngin long ki briew kiba bieit kiba yn shu pdiang beit ïa uta u snem bathymmai khlem don ka jingpynkhreh ha ka mynsiem. Shu ïa shongshit tang ban ïa khawai, don kiba ïa bam cake, don kiba ïa riam stai, don kiba ïa bam doh, don kiba ïa pynïap syiar pynïap sniang, don kiba leh lai lai phew jait, don tang ki jingpynkhreh ba kynja doh suda. Hynrei kito baroh nga lah ban ong kim da donkam than. Ka jingpynkhreh kaba kyrpang ka dei ïa la ka dohnud. Kaba nyngkong kumba nga ong mynne ka long ka jingsngewnguh ïa U Blei haba phai ïa ki sngi ki snem ba la leit noh. Kaba bud nangta ka long ban pynbeit ïa ka jingmut jingpyrkhat ban ïaid ha ka direction ka jong U Blei. Ha ka jingïasyllok lang bad U Blei, ha ka jingïamynjur bad U Blei, ha ka ban leh ïa ka mon kaba khuid sha U. Kynmaw bha, phin ym lah ban ïaid bad U Blei. Phin ym lah ban don lang bad U Blei. Phin ym lah ban im bad U Blei. Lane phin ym lah ban mad ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei lada ka jingïaid lynti jong phi kam ïahap bad ka mon jong U Blei. Bun sien, bun sien ngi mad ïa ka jingsngew long marwei. Namar ka don ka jingbym ïadei, ka jingmut ka jingpyrkhat kam ïahap, ka jingleh jong ngi kam ïahap bad U Blei. Ha kitab u Amos, lynnong ba 3, dkhot ba 3, ka ong kumne, kitab jong Amos. Hato arngut kin ïaid lang lymda ki ïadei jingmut? Ym don ki briew kiba lah ban ïaïaid lang lada kim don ka jingïadei jingmut. Lada mynta phi ïaleit jingleit, phim ïadei jingmut, phi don tang arngut, phi lah mo ban ïaïaid lang haba ym ïadei jingmut? Ka long kaba eh. Kan poi ka por ba hap ban ïakhlad noh la ka jong ka lynti namar bym ïadei jingmut. Ka long ruh kumta, ba lada ki jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi kim ïadei bad ka mon ka jong U Blei, te kumno phin lah ban mad ïa ka jingdon ryngkat U Blei? Bun bun sien ngi miss ïa ka presence ka jong U Blei namar ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kam ïadei bad ka mon jong U Blei. Bad dei na kata ka daw, kumba nga ong mynne, ngi sa mad ïa ka jingsngew long marwei. To ngin pyrkhat ïa kata ka jingshisha. Ngin ïa poi sha ka point kaba ar. Ka point kaba ar kaba ngi ïohi nangne na ka jingïaid lynti ka jingim ka jong u Enok ka long kane. U Enok u la ïaid bad U Blei da ka jingngeit. Kynmaw ïa kata. U la ïaid bad U Blei da ka jingngeit. Phi ban ïaid bad U Blei da kaba sngew shongshit, ban ïaid bad U Blei tang da kaba sngew lane kaba pynbor mano re mano, lane ban ïaid bad U Blei da ka bym banse, kan ym poi shano shano bad ngin ym poi sha ka thong. Hynrei ban ïaid bad U Blei, ngi donkam ban ïaid da ka jingngeit. Phim lah ban ïohi ïa U Blei. Phim lah ban ïakren kumba ïakren para briew. Hynrei ka donkam ïa ka jingngeit. Dei da ka jingngeit kaba ha ka dohnud jong nga bad jong phi ba ngi lah ban connect ïa lade bad U Blei. Lada ka jingngeit ha ka dohnud kam don, ka don tang ha ka shyntur, yn ym don connection bad U Blei. Yn ym lah ban ïaid bad U Blei. Pynkhreh ïa lade namar kata ka jingngeit. Phin shim ïa ka sienjam ka jingngeit. Hooid, phi la ïaid da ka jingngeit lyngba kine ki bnai jong kane ka snem baroh shi snem. Phi la ïaid da ka jingngeit. Nga ong ïa phi, nang pynskhem bad nang pynjanai ïa ka jingngeit ka jong phi. Nang pynskhem ïa ka jingïaid ka jong phi bad U Blei kaba da ka jingngeit. Dei namar kata ka daw ïa u Enok la kynthup lang ha ka shithi ki Hebru lynnong ba 11. Haba u nongthoh sha ki Hebru, u thoh shaphang ki riewkhraw jong ka jingngeit. Ïa u Enok la kynthup lem hangto. Ha ka lynnong kaba 11 jong ka Hebru, ka dkhot kaba 5 ka ong kumne: Da ka jingngeit la pynkynriah noh ïa u Enok ba un ym ïohi ïa ka jingïap, bad ym shym la shem ïa u. Namar U Blei u la lah pynkynriah noh ïa u. Wat mynshuwa kata ka jingpynkynriah, u la phla ïa u. Sngap bha, u la phla ïa u ba u la pynsngewbha ïa U Blei. Sngap bha. La phla, la ïathuh shaphang u Enok ba u dei u briew uba pynsngewbha ïa U Blei. Uta u dei u Enok. La phla, la ïathuh, la ïatip baroh baroh ïa kata ka jingshisha ba u Enok u dei u briew uba pynsngewbha ïa U Blei. U la ïaid da ka jingngeit. Bad kata ka jingngeit kaba don ha u Enok, wat lada um lah ban ïohi ïa U Blei, kata ka jingngeit kaba don ha u Enok ka la pynsngewbha eh ïa U Blei. Namar ha ka Hebru 11:6, to ka dkhot ba bud la thoh: Hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi, ka jingngeit kaba ma nga bad ma phi ngi don. Haba ong ka jingngeit ka la ïaid lang bad ka jingshaniah. U briew ba ngeit ha U Blei u buh ïa ka jingshaniah ha U Blei bad um khuslai ïa kiei kiei baroh. Kane ka jingngeit kaba don ha nga bad ha phi ka pynlong ba ngin shem ka jingsngewbha ha khmat jong U Blei keiñ. Te bad kata ka jingïaid ka jong u Enok bad U Blei, ban pynsngewbha ïa U Blei, kam dei tang 100 snem. Ïa shah la ka ïa shah shitom tang 100 snem lane 200 snem, hynrei haduh 300 snem. Ka jingngeit kaba kat ka jingngeit. Ma nga bad ma phi ngin im sa tang katno snem eh. Hynrei u Enok 300 snem. U la ïaid ïa ka jingïaid lynti da kaba pynsngewbha ïa U Blei. U ïaid da ka jingngeit hapdeng kata ka pyrthei kaba bymman hashwa ka jingshlei um. Ong biang sa shisien. Te mutdur bad pyrkhat jylliew ïa kane. Lada une u briew jong U Blei u lah ban ïaid bad U Blei haduh 300 snem da ka jingngeit. Ym don na pdeng jong ngi kiba don hangne kiban dang ïaid lynti sa 100 snem ruh, ym don. Lehse sa 80 snem ruh na pdeng jong ngi kiba don hangne ym don. Don na pdeng jong ngi kiban ïaid lynti sa tang da ki taïew lane ki bnai, lane sa tang 1 snem, 2 snem, 5 snem bad kumta ter ter. Ym don ba lah ban tip ïa kata. Tang ba ka jingkhot ïa ngi ka long, ngin pdiang ïa u snem 2006 ryngkat 2026, nga mut ban ong, ryngkat bad ka jingkut jingmut ban ong, Trai, ngan pyndem ïa lade ha me ba ngan ïaid ïa kane ka jingïaid lynti kaba dang sah, ban ïaid ïa kane ka jingïaid lynti lem bad me haduh kaba kut. Kaba lai bad kaba khatduh ka point ka long kane. Ngin ïa poi sha ka point kaba khatduh. La ha kaba kut, ha kaba kut, U Blei u la khot, u la shim noh, thoh kumta. Ha kaba kut, U Blei u la shim noh ïa u Enok sha lade hi. Ha kaba kut, U Blei u la shim noh ïa u Enok sha lade hi. Ngi pule ïa ka dkhot kaba 24 nangto na ka Genesis 5 lynnong. Bad u Enok u la ïaid lem bad U Blei, bad um shym la don shuh. Sngap. Naba U Blei u la shim noh ïa u. Ïa u Enok la shim noh da U Blei. Tang ar ngut ki briew ha ka Baibl. Baroh kawei ka Baibl, ar ngut ki briew kiba ngi shem ki bym shym la mad ïa ka jingïap. Uwei u dei une u Enok, la shim noh ïa u da U Blei, bad ym tip shano. Phi, la shim noh da U Blei, bad ym tip shano. Ka long ka jingshim kaba ym don ba lah ban batai, ym don ba lah ban sngewthuh. Hynrei tang kawei kaba ngi lah ban tip ka long ba u Enok, kumba long u Elijah. Phi kynmaw ïa u Elijah, um shym la mad ïa ka jingïap. La wan shaw ïa u da ki kulai ding na bneng. U bret ïa ka barandi, bad u Elisha u la ïoh ban khynrup ïa kata ka barandi. U Elijah u la leit noh ba la wan shaw da ki kulai ding. U Elisha u shu peit lyngngoh haduh ban da jah syndon soit, bad ym ïohi shuh. La kit da ki kulai ding sha bneng. Bad kata ka barandi kum ka kynja nep ba kup, la pashat sha u Elisha, u la khynrup ïa kata bad u la kup. Bad kata ka kam nongïathuhlypa ka la hiar pateng ha u Elisha. Ngi tip ïa kata ka story. Une u Elijah ruh u dei u briew ba la ïaid ryngkat bad U Blei hapdeng ka pyrthei kaba bymman. Khamtam ha kato ka por Phi kynmaw kaei kaba la jia ha ka jingsynshar ka jong u syiem Ahab bad ka Jezebel. Ka jingbymman ha ka ri, ka jingbymman, ka jingmane blei thaw. Bad phi kynmaw ka por ba la ïatynjuh bor ha u lum Karmel. U Elijah u la duwai bad ong, A Trai, sa tang ma nga marwei, nga sah u nongïathuhlypa jong me. Sa tang ma nga marwei. U ïaid ha ka jingshisha, u ïaid ryngkat bad U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong u. Da ka jingngeit u la ïaid. Bad da kaba kut jong ka jingïaid lynti, ïa u Elijah ruh la shim noh sha bneng. Une u Enok ruh ha kata kajuh ka rukom la shim noh shatei sha bneng sha jrong. Ngi la ïa pule mynta na ka Hebru 11 kaba 5, hangto ruh ka kren shaphang ka jingpynkylla ïa u Enok. Ba la pynkylla noh ïa u na kane ka met kaba pyut, ha kaba la pynkylla ïa u bad U Blei u la shim noh ïa u. Kumba ka la long ïa u Elijah. Te ka khubor kaba don hangne ka long ba lada u snem 2026 phin ïaid ryngkat bad U Blei, kam pher haduh katno snem. Lada naduh u snem 2026 phi kut jingmut ban ïaid ryngkat bad U Blei da ka jingngeit. Namar ba phi ïaid bad U Blei, ka jingpynthikna bad ka jingpynskhem ka long ha kaba kut jong ka jingïaid lynti jong phi ruh phin leit sha U Blei. Phin long bad U Blei. Namar ïa kaei kaba u briew u bet un ïoh ot ïa kata. Phi ïaid bad U Blei, phi im bad U Blei, phi shakri ïa U Blei, phi leh ïa ka mon jong U Blei, phin ot ruh ïa kata keiñ ha kaba kut. Galatia 6:7. Phin ot ïa kata. Hynrei lada phi im bad ka pyrthei, phi shakri ïa U Blei tang na bar lane tang na ka shyntur, ka jinglong kam ïadei dur, kam ïahap. Phi shakri ïa U Blei da ka jinglong kaba kum kata, phin ot ruh ïa kaba kum kata. Ha kaba U Jisu un ong, ngam ju la ithuh ïa phi. Te ka jingpynbeit ïa la ka jingim, ka jingpynleit jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingpynkhreh ïa la ka jong ka dohnud, ka long kaba donkam ba ngin pynkhreh ïa lade, ba ngin ïaid bad U Blei lyngba kine ki snem. Kam pher kiei ki jingeh ba ngin ïakynduh, kam pher kiei ki jingtynjuh, ka lynti ïaid kam long kaba suk. Kynmaw bha ïa u Khristan, ka lynti ïaid ka long kaba khohruh khohram, ka long kaba eh kaba jynjar, ka long kaba ma, ka long kaba syier, ka long kaba bym thikna. Hynrei tang kawei kaba ngi sngew skhem ka long, U Jisu la kular bad u ong, ngan long lem ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai ka pyrthei. Ngin ïeng skhem ha ka jingngeit, ngin ym duh jingkyrmen, ngin ym phai sha ka diang lymne sha ka mon. Ngin ïeng skhem ban kut jingmut, ban ong ngan bteng. Lada phi la ju ïaid bad U Blei baroh kine ki snem, phin ong ngan bteng ba ha une u snem 2026 shaneng ruh ngan ïaid bad U Blei ha ka jingim jong nga. Kam pher ka pyrthei kan long kumno, nga te na une U Blei uba nga la dep rai ban bud ban shakri ïa u, ngan ym lah shuh ban ran dien da lei lei ruh em ha ka jingim ka jong nga. Ki jingkular ki jong U Blei ki long kiba neh bad kiba skhem. Wat hapdeng ka pyrthei kaba at phyllung bad kaba khih phalok. Ïa kaei kaba la thoh ha ka shithi sha ki nong Rom 8 lynnong dkhot 31 haduh 39. Rom 8 lynnong 31 haduh 39, hangto la thoh ba yn ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynïakhlad noh ïa nga bad ïa phi na ka jingïeit ka jong U Blei kaba ha U Khrist Jisu. Wat nym duh jingkyrmen. Ym don jingduk, ym don jingpang, ym don jingjrong, ym don jingjylliew. Ym don kiei kiei ruh kaba lah ban pynïakhlad noh ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei. Snoh ha ka jingïeit ka jong U Blei. Bad U Blei ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh em. Ha kaba kut jong ka jingïaid lynti. Namar nga ong biang shisien, namar ba phi la ïaid bad U Blei, ha kaba kut jong kane ka jingïaid lynti phin leit ruh bad u. U Jisu u ong, ngan leit noh ban pynkhreh ka jaka ïa phi. Bad ynda nga la dep ban pynkhreh ka jaka, ngan wan pat. Ba kaba nga long ma nga, ngan wan ban shimti ïa phi sha lade hi. Ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi. To ngin ïa pule khatduh eh Ïoannis 14 lynnong. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Kata ka dei ka kyntien. Shuwa ba ngin jam sha u snem bathymmai, wat khih khuslai, wat khih phaloh, wat khih jingmut, wat kulmar. Pynskhem ïa lade. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing u kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lym da kumta, nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi. Ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. U Blei un kyrkhu bad U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin pyndem ha kane ka miet ban ong, Trai, ngi donkam ïa me. Ban ong, Trai, ngi ainguh ïa me namar ki snem baroh kiba la leit noh. Trai, ngi ainguh ïa me ïa ki jingkyrkhu kiba ngim lah ban jer, kiba me la theh. Bad Trai, ngi duwai ïa ka jingdon ryngkat jong me, ïa ka jingïalam ka jong me ïa ngi lyngba ki sngi ki snem baroh kiba ngi dang dei ban ïaid. U Blei un kyrkhu ka snem thymmai kaba suk kaba kmen ïa phi lang baroh iwei pa iwei. Ka snem thymmai kaba ngin kut jingmut ban nang pynskhem ïa ka jingngeit ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u.